Mata kasih lawan bu kani ga memorandum hakami jong chief executive member jong ka KHDC ba penjat sing sim. Hakami dai ba kani ga kam hapo majai. Ho menin mesing lai hapo media haki newspaper ki bobon ba ya kani ga kam hapo majai ban airat ya ka majai nakaliang jong district council ki la pen sange no swa sipor. Handai ka jing ut ka jing nam jong gibriu ki badon cha ketiga than kamtam hakbede bat ka himas ora ka jingod jingnam kolong ba balai bancu pensa teng ya gane benta ka jingkwa jong kini ki briu ki badon cha kathi ka hima kolong baik ba ban penduk pendam sundon no na ya keren chok le sai sngi ya ta kamajai ba kadon karaj ne kam don karaj ndai ban penduk pendam sundon no ban e be ya kamajai ba kolong kum ba ka julong mencua bat ya gitu ki than ki badon chito te ki briu ki badon hak tu ka benta ki ong ba ngimkwa chu ban ya keren ya gane benta la sai le sngi dari ban penduk no tiga jingi keren jungi bat UCM na kala syai kedar bat UCM ulaong dak ba syai ba ya ka ba menta sipor ngin e no swa hak bidai ba kene benta bat UCM ula keren hiru dak ba syai ba hapo RTO ula ai kapor sya ka hima ba kandum ya ka general meeting jong hima lani ka dorbar jong hima kenang ba ka ki pai ba ki khot jong ke hima ki bodon hang tu ki pai ba ki nong song snong jong tu ki hima kin la ban rai laki kwa na em ban ai ya karaj jong ka majai lani bakin penduk pendam no te nakaliang jong UCM ru ulaong ba nakaliang jong UCM ulaong ba dan bentai hak bedai ban yasa ne ban ai ne ya kata karaj ya pok majai ndai on page benia ya ki kot isla ya ki sakhi satar ki ba nadu mendai thai kaya bat kolong humno ndai ka final ka ba khadu hi UCM ula keren dak basai ba hadin ba la de penlong ya ke hima te hakata ke hima hakata ke dorbar jong ke hima sora un simru ya ke resolution jong ki khot ki babun hang tu ban pen laki kwa na ki kwa na te ka we ke bangi sultanat mena kolong ba UCM hi jong ka KHDC usania hak jing penya jong ki nong song jong ki hima sora nakaliang jong ka seng hi ka keren bi tang sigintien hak bedai bat kani ka kam hapo majai bakaseng H&M kadon bat kinong sung jong ke hima sora bat ke jingdawa jong ke hima sora kadai be jingdawa jong seng H&M kata kadai ban penduk pendam sundon la ne ban penduk pendam sundon no ya kene ke jing kwa jong ki wei arngot ban penlong raj ya ke hima majai kata kadai ke jing trang jong ke seng kumju ru ke jing trang jong kinong sung jong ke hima sora ka jingma ka kat kum ke jing i jong seng ke jingma ladangi ai ya ka raj majai hang tei kat kum ke jing survey jong ke seng hi kalong ba kendai persen ki ba song snong hang tu kindai re ki try muluk ndai ki de ki brig we wan nang thina po Bangladesh baladangi ai ya karaj hang te po majai kata kemud ki tu ki khar ki badon ki bawan nang thina po Bangladesh ki la kelalong sendon penban kita ki try snong ki badon ya kata ka bor ban ai ya ki kendau ki siap sya kini ki prasnong ki perdok persnam ki bawan na Bangladesh na kata ka daw na kaliang jong ka seng H&M hi rengkat bat ki pait nong sung jong hima sora ngi persa jor ya kene bat ngim kwai ru ban buteng ya kene benta ringi wan menta singi ban diman baik no UCM bade ban penduk pendam no nai kerencu ya kene ai ba ka snong majai kan long kum ka snong ka bajulong na kipor sa kipor bat ai ba ka jing sencar jong ki hima sora kan long ka jing sencar ka ba itnat bat ka ba isuk ka ba iskuny na kini gisingi ki ban sawan